Bon sen ki jaka traikam ke sarkar jalan nadu ki jaka sumar ki bang bat ki weipat kim pen traikam ya ki kendon ki berai kerpang ya ki beri beran jingduna ha ki department kum ki bom yo ikmat ki bom yo sngo ni ki bom la ban yat ru uko founder but managing director ke Blind Lead Trust ke kenhon ke bapet ya ke baha kamiat ki bom yo i ki khman uba jitendra dakhar ulabo ke jingmudoi ha ke office commissioner of persons with disability halor ki nongrem jingkeno ba ulasha le iben ha Ganesh Das Hospital Shillong Ulang bau langat ha kate jing sale iben ha ki nong trai kate jaka ai jing sumar kenthop ki doktor bat ki bapa hara ha kapor bau lek ban senran ya ka kurem jong u ka kong rida hon lingdo na ka benta ki jing dan kam ki be dei bat ko kom sumar men ha ka khandai trai unai lor arajar pusau da ka bapen pau bau la sale iben namar ka jing bam don bor yo i ha ki khmat jong u ulang bak jing kwa jing tip jong u halor ka kot ka khia ka kurem go jong u la kan taj bat kan no bau la sa khnyat ru ha bapa hara la ne u security guard Ulang bakar kom le da kate ka jaka ai jing sumar kapan i bakadan ke jing pen khenya ka hok ki badan jing duna ha gi department da ka bakan tu yo commissioner ban penti kana bakum kite ki jing ja kinom ja shu ha ki por ban wan ulang baki nong trai ki la dei ban don ka burom ka akor ya u kum u brio ba matla ban khot ya u do matla bat u biet u basang ha ka hospital Pi ka jing ja kalong kum ni king ba ha jing sha la i lok chong a i yoคนนองละได้ปอนขาแต่ดีคนจงอีดีคนกันเทแต่น่าดูปอนมันชัวลงงีอีเล็กผ่าเช็คอัพไปทางที่ฮะปอNazareth Hospital แต่นักเลี้ยงจงกับ Nazareth Hospital อันนั้นละได้ปอนขาแต่กีละงีละวันผ่าเช็คอัพมันกับปอนนังตางีละนักเลี้ยงจงคิดแต่กี่องลงกีฬาบัตรกินนั่งเตะอาร์เซนไลเซนกีฬาบัตรอย่างงี้แต่เรื่องงี้ปัดหากจิงดุกลงงี้กันตัดยากตากันแต่น้ำมันบักได้กับ private พี่แต่งี้เชื่อมจิงกันแต่คุมบังงี้รู้คุมบังมังอารุงาวันนักลงยิงบัดดุกนลอร์บาบอมอิมัดยาละจงแต่อีล็อกรู้อีไปอีแต่อีบิดอีเบียงฮีตั้งบางี้วันนักลงยิงกับบัดดุกแต่นั่นลอร์กตาบะงารุงาคำดอนกตากาจิงยอคุมลงมันตาบะงาเตะพอจุกันนี่ก็ organization เคลมจิงซิวแต่กตาบากินยังไงสพังกตากาบันมาอีฮับันเละกตากา operation พี่แต่กดอนฮีกตากา MHIS รู้ตั้งบากคุมบากิลาองบางลักลีนักด็อกเตอร์ทางเทียพอ Nazareth Hospital คิมบากาลาบาลงkini kat MHIS ka syong haki packages ba kamla ban cover baro te de na takadaw hi ba ngaso semjing elejong te haka jing bombanse pede la angut langut ki doktor ki ba convince nga ban pesot ho tanga ong namar ba ki doktor nang te ki ong ba kalong ba ma ba bat bolong very bolong emergency ken temar lada de bomleคำกลอยกับตากoperation แต่ลงหลักบันดลจริงมาเยขลุงและนี่ก็ขมีแต่อันนั้นละสงับบัดประคัดเสียตากจึงองจงอีแต่จงกีด็อกเตอร์นั่งที่นปอนาซาเรตแต่ตั้งลอง very serious กันอย่างเลยจ้ะตั้งองบาเราลองคุมโนรู้กมุดบันยากบังอันดูยากีลบบัดยากีคนแต่ลงกับหาบังอันเดินละดีแต่หาบังhadin nang tabat de ba ngala pahno kin ban transparent spo Ganesh Das na ba na shathe pade long bom don kam siu mo te ba yo na shathe pade ki ong ba yo bi opri tengaro ngalik na stak na ma nakaliang jong ki product jongaro kila ai kata ka recommendation bangin habangin lek na shathe te ngala lek shathe kin te la admit ye lok na du ha to ga sngi hi ka sngi Sunday por ga bangi longa libu ilok chati te khakapor kumto hakispo chpo baje tamne nispo steng hakito hi por ba admit ishte haka emergency ke te dala poiste te la thep i po emergency te ngi bade nga kajing bumi i tanga don tangi kyau bala temen bala palat ye ga ndru phosnem te mai ru inam la ban kai te mangaro ngasem jing kendo mau siang ang to ken ban traveling mo ban ra tiar kitar banasti te nang tanga kali kenya na kito ki doktor le ne ki batre to ki nos ne tip om bai ha ta karukom no marba
makiro kim introduce renga te ngaro anam tibira ki de mano de non marba iki khmat ki bayo ite ki la ban supai ke uniforms ki te suken ba ko mangi pat te kalong ba bi te ngakali ki ba lada kedon em kita ki staff ba ka government ka bo ka ki kino ki bade ki assistant jongi ba kin la ban assist nga hakum kene ka por ka bakhim kai te Andre ki ong don tengi ngila le la ka le hi te la admit ba yang te long nadu ta ka por nong sisngi shimet la admit ilo ong te Andre ka claim don update ka claim don kanono kain ka jing ong na kaliang jong ki ba ngala kali lo ru tengaro ila de habang atip yo takbor kalong na kami atia king bro simen ong haba ong emergency ba kadon jingma na tina po Nazareth so concern kain mar ba kade jing kit klik jonga kum kupa ban ba badai bangan simkhia ya lene ban sumari lok la di ikon kat ka bangan la e te hande phose pade na sti pat kim ngai ba kim simpatiau long kim sim aire kano kata ka jing batai le ni kata ka kano ka jing pensyairu ngaso kotlat kenya la di nga ong kolong kumno ru te ngan kabahabangan penmi no e nang te ngin watlat no na sawe long kumno ru kain te ngala pon biang na sti sa Nazareth ke dala pon sa Nazareth te ki makita ki pediang tang ba ki sukuli baik ba nomor ba por ba panang thiru nga ong ki ba due to the financial constraints te long insong bahaban ayas te kila ong ba pantapat phila biang nam ko pisa nga ong ba biang ara ka ju hi tamba ngan thawla thalanti le ngan la ban wat ka kila tintil le sen le kumno te la da phi pediang nam te kila ong ki phila ban wan ke te le se na ka to pada hadin ba kila pediang tanga la mi na yeng amut ba yong ma ban pen mi ba ina na tina Ganesh Das ngan wan rak ba Nazareth tenga pada dala wan hang tong ki doktor kila kali ki nga ki ong ba bali phi kwa ban wan ra ya ina sti ban ra na sewe hospital nga ong ba direct ya ki nga ong sisngi simet ba nga bo ya ihang ni por ba irong ru de na ka irong apa emergency te nalor kata ba kajing pensyai kajing keren kajing euro don klem ngaklem so tho tanga so ba kalong kala ban long danger ya ki ye lok ba di khon jonga te de ne ta daw ba ngam so shania so long ngam so long ta ka ngam so shania so ya kitu ki shania so ya picking hang ne namar ba phim ayute yang namar ba landlord kataro nadu waktu si sondir ngala i ba ki doktor hang to kilong kom kren ger kom yu gitu ki staff yu long ka kham kilong ruta te ngam sung hui ba kan don kata ka balong ayu ki nga kilong ki khen ba yang akum ta khulung kai ba ubom tip a de long ba ki don kata ka mensim ban yo i ma long i pe po yang namar ba ngade yu beriu badon jintunat kot met long bom imat keng te dei nang takadao ba ngasngo ba kanam don jimutoy keng te ngade nang ta bade ngala ong ki hang to ngala di long om be hadin banga ong kumta kamut kila ya sedang no ban pen kren dom keng to te kila ya kren dom menta te kila ya ayu hi nga te ngaro namar kumbang alaong hi bangan rai ban len lede nam ta jong kun bai lok long kumno ru ngan fight be long ta ki te ngaro ngala ya nia ke nya kibat ki hang to te kila ong hi ba ka pi ong na Nazareth belong emergency te hangi kam i ba kam don kum kata ba phile Nazareth ka hang ni pada ga ida ka we ka protocols tenang ta kumbangi ngiyo iba kamdon ung tam talong da kajing dom ken ki pen i te to doktor ba pek ba ayu ye lok ro nong la su pajak kim ne ta sorry nong su pajak ki ti ban pen i ta jing dom reaction jong ute
sorry tengah tengah mio I kata ba ile ya kata mo nga namar phi kalong ta ngi yang ngi ki break ba bumi ya kata reaction jong ki jing pe he pe perleu jong ki hangi kam tari kam e ngi tip te ngi raise ba ya ka voice long ya kata ka voice jong ngi e ka ba ngi so tho ba kam dei ha kata ko ba ki di ban le namar ba lada ki ong ba kata ka protocols ke la ka de la ka jong kamram jong ki ba na explain yang kata ke tenre hang ti dala apa yang hang ti pede ki khenya kom ta khulung ki ong ki kheng ba ong bum kilong ta ke ki kim I mentoi rete haba ngala ong ki bang ade kupa jong ni khulung te andre kim akipat ki pet po ke te hadin jong katu ka ngala ong ba ki da basha nga ong ba lada kalong hak ne kom nga te ngam don jing shania re phi dengan yalambe I te anta ke don kata ka kum ka small argument te hadin ang tu pada ngala ong ki ba pidai ban pensaya nga la da jai ba kumno nga de bum imat pidai kamram jupi pidai ban pensaya nga ketin ka thlik ke de ban sai kata ka bang adon kam te hoi ngati bangam de patient tamba ini de lok chonga bat ki khon chonga ki de ki hapo jong ke jing ba khlik ke jonga te pidai ban so tho ya kata ba pidai ban pensaya nga te nang to pada long la ekren kin te ki peni ta jing dom jing ai jong ki te ngala mi pada sabar kila pen mi sabar te dinang ta pada kila persang kai man yum ta te long kumba long ngahi kai ki ke te ngahi kai ki bakin le ta ko nalor kata ba habaki ki I bangangam imat te kalong habaki I bangawan ka balong serious te balong concern te pensai ke nya kumno kin su kren be da ka jing dom su yu be hoi ngatip hi bakin kin yadai la de bakin sa ong hi ba bangam sengap ya jing batai jong ki le ne ba kum tai namar ba kila tip hi ngala tip hi ba long kila tip hi ba nga nam la hi ban le ki namar bang ade tang tau blind person le ne bum imat te kila tip hi ba ke kin yo hi ka jing yada na government hi namar ba kuman suong le se teng asngo hala de ba kini kinong tre sarkar ki tre nam ta jong ki he sarkar nang ta ki he sarkar ki tre nam ta jong kini ki nong tre sarkar te andre khaddo ite yangi baduk usuk ba don kam si saya kata ka jing rap le don kam si saya kata ka service andre kanam tre kam hok te kalong long penpa mo ka jing sosi ba kajia kata kom ba balai te ki ni haban safa kumne nakapor sa kapor mo telong kasum kalong kaba snow long kahot bahaya kanya habang aparkhat te hadin kata ka jing keren te ki lawan kita doktor ki lawan ini tai habang kilijing kiliki ong ba pihaban penrit ila de pihaban sengap jar songkop telong ngaso ba ngakmle bakla kenya ye habang akli te aso ba kadai lok chonga tai habang tip ke lani khon chonga haban tip ke kelong no te base na kata te kila wan ya keren la pen yang tu kila le no ya ka operation ha to ke sni kandai tarik ke te la pen ban le to te I bahyeng ki ba euro 4 don 4 poi don be tanga bat kioendre nong yarap rum don te de na takadaw nga ong ba lada de ba ka government ka bo ye kini ki PWD's assistant ban assist singi mo te namar pi ba subo mentama nuksangan ong pi ladawan kini ki PWD's couples kini ki bayasong lok para bronjing dunar khotmet kinlem no kin sesube ki am tarai ba kan long atar ko kam bahai ki mun be ki telong kajuhi ba ka ayu mo kajuhi kata ka proses ba lada ilok chongai ba yo I ne bam imadru le ne yun re ilok chongak hajing sisa kila de ban ai man sim ya I ba ban encourage ya I ba kin ai ta kakti kuman kuting kadian chongki ban yarap namar ba ma I ikloi ban simti nam ta chonga mo kalong long lada ki kren ya kata ka inclusive society namar ba barabor ka government ka kren pang kata ka inclusive society
ba kibo kita tengah ong ba Andre lada kadang don hi kita ka jing pe po lada kadang don kita ka jing pe silang khmat yang ni ba ngimlong hakmat jong kita kan mantoi yu kan kita ka include hangno kita ya kita ka inclusive society kum gitu ba ong IP ba kali jing kili ki ong penrit elade shong khop sngap jar te pila sutu kita kalong kebalong beriru haba ngak keli sa da ka ba bakla telah dapat dep tong 4 dep la dapat ayu tong 4 ready up sawan ayu pisipang te sakawai ru hakatoi keju kesngi kendai terik hadin bala dep po ye lok te la wan ra situ sawat ba pentia yo ki kelung bala ba la dep sapoi te hadin nang tu pada ki la sa tu security guard pada la be briu ke te la be briu te nga pada ngala mi isabar na ta la yalam ong gato adalah sibit long la kular yang ba uong ba abdala plebiang dengan sa ong ye pima tengah ab sa kanya ba tengah ban ong ya kita ki notice ba kibo situ ba kita sa kendro sa ayu situ te kita ki bum terekam nga te kidai ban persai nga te long hade nang tu pada la rung bahyeng rungi wei tengah pada ngapat tip kita ka proses ba let's say kan kata kadang khang hi thrai ba tambah kila susah pada ailat pada ba mendrung wei ke te ngala apsa ke yang tu te hadin nang ta la khang hadin bala penbenap de buong bala khang tengah pada ngapat yo ke ban IP sai lok te ba in thit tiar thit tar anu ke stu na bat tu nong up mo thit bam thit di stu te andre tu ayu pada adalah kerpat ngai u pada u khnyet ke nya u khnyet tu te long be sebar ong be beling sa IP haba ya ladang asa IP te kiwe ngan sa tengah la kapan ong pe ibe lada pisa kiwe ke de kumbe yang ngapat ngadon kajong ma katar ko bangadon kantang khendet tang ban IP sta sa khnyet be sebar tu te khnyet be harta kum tengah pada nga hatu sengi tengah songsi hi tang ba don ki bahayeng hasem jonga wat ki hayeng hasem ju ki yo i ba ule ya kata lada ki kwa ya ka proof ru ngatrai kila don ki sisi kini ki sisi kamera in CCTV footage jong ki de bandon ya kata nama lada kim don kata kimla bandong bakada kata ka de jing bakala jonga te long hatar kom ken ba haji sadon hi ba ai jing mut nga ba di ban file ka pa tang ba nga perkhat ke nga perkhat ngong le se nu bru le da ka jing bukti tang ba balik ke yule nga kum talong kala long pen perkhat nga bro si arsi lai singi nga ong bangan lem no tamba ha perkhat do hi nga perkhat nga ong amar ka hadin ba ka tu ka jingjang ala pha ka complain cha ka commissioner for person with disabilities long ba ka email ala pha ka complain ke jonga enre nga i ba kamdon kano ka kamsungo ba kadon kano ka jubab ni kamsungo ba kadon kano nomor nalor ba katanga kerpat iki ba ka balong urgent need belum kita ka jingarap te ndrei am saura adu matar ngam pat yo coba wa no kanoro ngam tip bre ba nganong kumno ken te barabor hi long haba ngi pha ki complaints ke euro kim ki babon hi kini ki kum ka commissioner la ni social affair kim du kham da sim khia bhi te wat na dang idon ba kata complain bangi ong ba kinong tre jong phi long ki ba kim don disiplin ki kren hai ki ayu da kli jing kli ki long yangi te ki haja ka bakin panchayat henry ai bakan nam don te kum kata ka bakin sim khia tadi na ta kadau hi nga soba nganam ayu su long nganam kabahaba ngan su ngap no long do man sim ban le ayu ban su nomor bakim sim khia kat sa commissioner ngala de pha te kamram em te kala de ban pha em so minister in charge la de ban ya konsol em kata ka ayu la dak ide syai tak beriu pada ni ke cingkit klik telong kunta te hadin ha katu kasngi hi por bajia yang kata te kumla syai pada long ala ha kumla syai pada ngala phone kum sa chai kong amprin la phone nga syai ala le ya thoro syai assistant commissioner te long kunta ke ba hajing sisa ki habai de bakali bangali complain de namar kong amprin tem don sene don se Japan nga so tamba su phone ba kinong tre jong ki jong e
kinong tre jong kila ong bakin phone kila ada kinya kren obat ka superintendent jong ketika hospital te kila ong ba adin ba kila phone la ekran te ki ong kita superintendent ba kapa phone ki bagan bangan phone ya ka ke dan ya una ngam tip mano bri superintendent ngaso baki ong ya ka te ngala ong tangaru te nalor kata ro ngamor banong ba kini ki doktor skim dei banong to kom nomar ba haswa bakin long doktor kila dep smai te ngam try bakin smai banong ba kadon ko bentar baki haban smai ba bakin kin long ki haban smai bakin le bahai ki cita ki beran kami kita ki bakim dei ban bo ya ka haka jing mal ne haka jing kulmar le confusing ya ki patient jong ki bat ki dei ban don ya kata ka jing ya shania apa deng iwe tengah try ki dei ban perform saya kata ki dei ban build ya kata ka trust khamtap lada ngi keren pang doktor ndre pela pada sini babon ki perlu ba bam tip ba yu talong kila su sim kabu bai ban le aktor kom ni jing dom ban itu ngam sulong ngasu ngana geliang juga nga condemn so ye kini doktor balong aktor kom ki bam so tho bam don ni ki tip lem de Kemudian bagi komplain, tadi jubah apa pihak apa? Nga kami jubah pra kanya do mataro na po commissioner. Dan marhaden jong kato pada ngila move sa private ward. Te namar ba nga so sem jing ba ilok roi ot si ot tangam la ban sya bagin ot kumtan mar ba ki ya ki nong abru ki la be na du pra baje du khadoi baje. Te I haban pe khlung ma I tanga ong da nok nuru long kan suk yang ngahiru ba namar ba bum imat telong da yo private bade te mut ngayo bandon nang tu ngayo ban sengap ban long ban syakri lang mo ba ilong kumno long tanta ban sablang te ne takada move no sa private work kain handai na du bastang hiru ngalapan hiya kata ko mo makan kan pensuk te namar sa praya sa public word te kalong kajing semjing kanya nga bangan traveling namar haban ra ding du tapi serum seneng tengko jing thia jing beriu teng tengko yang ding drip ke bawa drip jing beriu so ngakwa ban appeal sa government ba dalong sa kumno nuro long sobahaban sa score jing jungi but to da sung thu ya kita jing jungi ba kilene kita jing don kam jungi lana kita ki ban penbiang kita ki facilities hakar kom go balong accessible nam ta jungi ba pin khmi benia lene ba pin yid benia ya ki kam ki badai nam ta jungi ba kin ki kita ki jing don kam jungi kumbanong hakini ki lain makwa ban perso ba ke sarkar kala dei ban bo ya kita ki assistant PWD saman lagi government hospital ini ki kino ki badai ki departments kebala si ban guide yang i ban yu nomar nginam la ban ong bangin ya lambe dan bangin depend ba haki bahiyeng jungi ro ki don ki balong badon jingkit klik don ro pom don jingkit klik bahiyeng te ngan ong ba skawai pada kajing putse ujonga kalong ba ngakwa ke government ba long bakin tahu kita kilat kelenti ba kita ki balong kita ka special rights jongi non ong baik nam ta jong kini ki PWD patients ba ngide ben yo la ka jong ka treatment om bakin treat bakin ay ngi da ka jo ko protocol bat ki pai ba te nalor kataro ka balai pada ngakwa ban appeal ba ka MHIS mo kum ka MHIS kidon da ki packages ki ong te ngakarpa de government ba bakin sombahaban tau kata ka polisi ba kan trekam baik nam tajongi ke balong lalong hakado kan kaduru bat lada don kano jing pangro kadi ban cover but mendai bakin jet kumbaki jet ikiwaite long bakan long kata ka jing yarap mo nam tajongi duk sup namar babon hingi gibi beran jing donat komet ngiwan baik nak long yeng baduk Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom.
yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kong san ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya